Ban Pinsngo Thoh ki Rewet Kristan halor kaching jang utrai Jisu ba ki kintin ki bola kren ban pindap kaching kular haswa kaching ya bat kaching mi pat jong uwe ni kinong Thoh kot bala khampau uba Phas Skhembor Giri ula pinmi kot ya ka bola jer kerteng ka Elloy Elloy Lamasabathani bala pelat pat ba ya ka hakat pratrik nailar ahja arpuar ya kini kot la pelai do ba el hek MLA ka penthor mkra ko mukongsan ha ka program ka blalong ha phla jong ka okay penthor so ma ring secondary school ha kini ka si lawan bane don lang uba George B Lingdo MLA ka umroi constituency uba LSB principal ka modern secondary school uba Donroy share assistant secretary HNYF Ribhoi district ki rangba shnong ba ki khana school nakaliang uba PS Giri ka munong Thoh Ulapan pau bula Thoh ekani ka kot halor katu kani ki nongrim ban ai jing shai ki pat Rewet Kristan kini ki kintup ye ka jing yap uji sukris ka jing mi pat ka jing bishar ka jing wan ka jing penkre bat ka jing kular Ingilumlah aro jungi tunang ya minut pendon burom iladi pendon burom ya ka ye ka sem ka pemi pendon burom yang sno ka tau ka mam pi pendon bat ka wei ka kwa pendong ye pi baya baro na pleng jungi tolong ki bate ka self respect pun bahagi bro jungi ngilong respect ikiwei inang ha ben burom ikiwei hindai ya respect na jong bade ki klet no dei kita respect na jong ka jing respect na jong ka dei ki jing tiple nada mangi ngendon long ka kada ko ka burom ka jing tiple nyimde ki bro ki respect dala dia yela dia nada mi ko ben respect jadi ni ko so respect ikiwei to respect so yela dia amde ben long ki ba lengkar kimde ben long ki ba Jadi belum kita ada kar ke jingim ke jungi, berpembek di kalau kejong ke jingim. Dan kita tahu ini belum self respect.